Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen baptism ba don ba long U Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen baptism ba don ba long U Blei. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen baptism ba don ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long mynta, kumta ha la por junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai mynta ka jingbam jong ngi ba ha ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka bymsniew. Amen. Ko Blei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi mynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la thah na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ ha u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa ki bym bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jingim jong u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit jong u, to To isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki kyrpang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, Daniel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba ne junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen ba thiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Most loving Jesus, who is present in the Eucharist, we worship you along with all the people all over the world who pray in your presence at this moment. We believe and acknowledge your mighty presence in the Blessed Sacrament. Although hidden in this piece of bread, you are present here with all your glory and might, with which you created the whole world. Although we are not worthy enough to come to your loving presence, you call us each day lovingly to come to you and to be in your presence. Lord, we offer our whole lives to you, with all our cares and concerns, with all our imperfections, with all our shortcomings and failures, with all our plans for future. We have no merit to plead our cause before you, yet trusting in your mercy, we bring you all our prayers. We give you our whole life, our sorrows, our daily toils, our daily afflictions, daily problems that we go through, pains, weaknesses, injuries of mind and body. We offer you this place of prayer, this retreat center, with all its activities, programs and undertakings. Lord, bless all our efforts to establish your kingdom in this given place. Lord, we pray for all the people who are animators of this retreat center and all the people who are associated with this, especially fathers, sisters, and all our co-workers and others who are helping us, especially our benefactors who generously contribute to the growth of this retreat center. We also pray for the beneficiaries of this retreat center, people who come for daily prayer, the people who place their intentions at this retreat center, and all the people who suffer in their daily life, with all the battles they have to fight, and with all the crises they have to suffer, and with all the problems they encounter in life. Lord, we ask you, Lord, to bring your power and your consolation upon every one of them, that they may be redeemed of all the troubles they go through in life. Make known your will in their life, Jesus. We surrender all these prayers of ours at your feet, and we once again praise and thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 Hallelujah, hallelujah. Holy Spirit, Holy Spirit, sanctify us, Lord, Lord, Lord. Glory to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. My sins deliver. Hallelujah, Jesus, Jesus. Hallelujah, Jesus, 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 sanctify, Lord. Glory, glory, honor, adoration belong to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Thank you, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ba la long kumba jong ka baroh junom la junom. Amen. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.